Kadon ke ketin ke baong, wat ju persang ban bu yu shabi ju ke jingkeman, ke jongpi, ha ke pla ju giwai. Da ke jing sngau kia, kum ke jait ban riu, ke wei ke san snam ke lekut nok, sya ke wei pat ke san snam. Bat menta palat san posnam ke jela mekalia, ke nang hiar asut, ha ke yok ke kot, hanrei ke lanang kiupat ha ke jing bun riu ke jongka. Handrai bun ki samla ki baklam kam ki baklam jam ki sushang makia shane bercatai. Bun sin ki kimi ki kpa ki du jingkerman yara ki jong ki khon. Wat la ki la penang penstat ya kiru. Namar ki im hakiri ki sngi hakiri ki spak snam ka bakerdu kam ka bakerdu jam. Kadon ke ketin ka bong ka jing snow bha baro kam dei ka bha. Bat ki jing e baro kim dei ka besnu. Badlada ngim priang ye kijing ye kijing tenju, ngim la ruban priang ye kijing job. Ka jela megalia ka don lai po ar lak mutam kinong syong snong hapo jongka. Kat nru lak tam kidei ki khasi bat ki jantia. Pralak mutam kidei ki garo. Bat pralak mutam ki bomdei ki khasi jantia lane ki garo. Handrai kine kidei ki bruk ba wan na bar jo jela. Bat kita kiri non-tribal, kabamot kiri khar. Naki hinrup hotuli ki seat hapo jo ke jela Meghalaya Assembly, santali ki day ki general seat, lani ki constituency ki balak banyale election de ki bar jela. Kata kalong lightly hakasi ba janti hal, but artli ki day segaro hal. Kita kilong kumne hakasi hal, way ka khat sa open thorum kra. Ar ka khat pra West Shillong, lai ka ka khat khandai South Shillong. Nang tahagaro, way ka ka South po ar Pulbury, ar ka ka South New Rajabala. Kat barang mi kisnam, ki bar jela kila nangbun. Bat ka ni ka jingma kala aplupa, ya ka jela Meghalaya, bakan poi ka por, baki bar jela kinsadawa, ban bha ya ka sit MLA, katkum ka ratio jongga jing donbru hapo jongga jela Meghalaya. Ladaya ka jela Meghalaya ondang sensyar deki National Party kan sa poi ka por ba ki santli ki general seat ngin sa sya kenino bat on sa job election deki bar jela bat letse ladakin don sanmut ki bar jela assembly kin sarra ye ke jingdawa katkum ka jingdon juki bar jela kiba tabut hangni haga jela Meghalaya. Katkum ka riti sensyar juga rindia omla ban khanglat ye ka kum kata. Batkan sa poi ka porba ladan ai katkum ka ratio juga jingbun briu hapo juga jela Meghalaya kanlong kumne harum. Khasi bajantia kibaron khat nrulak tam kinsayo bha tang arpo prangut ki amele kabar ki karo kibaron pralak mutam kinsayo yakabha kumba khat nrungut ki amele bat kabalai galong ki dekhar kibadon pralak mutam kinsayo khat nrungut ki amele lada khailang arpo pra plus khat nriu kanlong nrupungut ki amele ka ei ko ki parari lada kan ni ka por kan poi sisin kesngi ya ka weipat ka pateng ke jonga ka jongpi lada ngimla ban te lakam sa khatsan bat afusnam to tibba ngi ki trairi ngin sa kelalong ritpat hala ka jongkari bat onda kira biang ka jingbun pat ken sara ya kan ka resolution sha assembly para ribe tongin ken mau ya kan ni ka jela Tripura kadek nuksa yangi kum ke jela Meghalaya bagi trairi ki trai muluk ken kelalong ki ritpat hala ka jong ke jela Tripura bat satang kadno kani ka ju kum sau kan sawan ban lap ye ka jela Meghalaya ka jongi sisin kesngi lada san pos nam tam ngimpadon yo put usam ngimpadon ye ke ketin ngimpadon la ka jong ke kadar ngimpadon ye la ka jong ka ain ban ai ke jingda
ia ka jingwan rung kertap joki bar jala haka ba khadu to tibba ngin shu sa satang haka history kaban ong ba ha kini ki lum handai kadon ka jaj benriu kabala khot ka jaj benriu khasi ba janja ko ki parari ki parado ki parasnam kapor kam sha shu yangi ban ap ia ka kum ka kapor namar khat sansnam tam ka jaj benriu khasi ba jantia kala sha I khunswat kum usim khlam ka hima bat kala sha pharia suki jai haka buitpo jugi nongwei ba hadu menta ngim parla ban sensyar daladi yaladi ngidang aiwai sa yala ka jong ka ying haka bor jugi nongwei lada saupo arsnam haka jing sensyar juga kongres ngim parla ban loj yakini ki ju ki kenjri juga jinglong mrau sa menta sipos nam duna bat nang ni sakmat da lei to tibba ngidon haka jingma ka bakrau kum ka jaj benriu namar ki ain ke bala pas da ka sorkar NDA kande lupa udak jingma ya ka jaj benriu ritpaj hasitulup jong geruindia kublai sibon ngin sekendu haka weipat ka video